Belai ulawan jingo yawu Abraham bad o Abraham ula pedian ya ubelai ha ke jingim jomu Barnios no lai ut ki person kilawan hajan ing ding memory bad don ginong to bakui ong kide ke Trinity bakui, ublay upa, ublay ukun, ublay umensiam bakui. Padu Abraham uladon ke jinge, banyu ia ublay hakita ki lain mood ki person. Bad ula penkrum naga bendam ula shakri yaki. Bad ula penkadang yaki. Bad haba ula shakri yaki da ka jinge, haba ula mane yaki. Ublay ula kerku iyawu badu bad katenga jemu kasara kajinge kabajulliyu niyoyi hanne hau Abraham ya kajinkroy mensiam jemu Abraham banyo iya ublay hakita laimut ki person kaba kongsa ne kalong ya kane ko himan ko para ya haman lagi beriu ngide banyo iya ublay Haman lagi jinglong joga jingim jogi ni habanam wad ya ubale ni habanam wad ya ubale ngide ban shikri ya ubale bad ngide ban yid ya ubale bad nangda ubale un sastang ban trekam haga jingim jogi haga rukam kaba pela naga banda jungu Abraham bad ka Sara ya ka rukam ba ubale ula trekam kalong kaba pela shisha naga daga daw ka ketino ubale ka on ka Sara kala pu samrki nama kamshim lala banyo iya kata ka kampala kamshim laban mudur bakan jia kunda aga jingim ka chunga nama kamshim don chisha kala kalindi ban kapukul ubale ulaban rum haka jingim joni ublay ulaban rum haka jinglong joni ublay ulaban rum haka med joni haka bangim yoi kano kalat kalindi lese kalaban long jinpang kalaban long jing shitong kalaban long jing kardo nistang ban kili haka no kardur kalaban light na kaneka jinge badu try ublay om ngadon kalad ngadon kalindi ya ke rukam banga trekam omde kumba treki brio ya ke rukam banga perkat omde perkat ki brio kani kalong ke jinglong jongo balai ko himen ko para kadon ke jinga serim barka balajia ha ke jingim jongo Abraham barka Sara ha barka gospel minda kasni uremba shispa ulawan sha ujisu udon ha kabar nom kabamut ujisu wan hiar na wulum hadim ka jingi kai shapang ka jingi mensiam bad haba ula poi she kabar nom ula wan we umriu ula wan mare haka gospel jungu Lucas ka on ula pashwa e kisha kri jungu ban karpa hangne haka gospel jungu Matthews ngiyo ba ula wan hi mau marwe ban karpa badon ruki baong haka gospel jungu Lucas une ulong ubadon kam shisha ulong ubas pool mensiam ulong ubayara iya bantay ka synagogue badune ulong ubruyu ubadon shisha ya ka jingi do belai udon shisha ya ka jimpar katlem yaki paiju badulawan minda shau jisu da ka jingi ulawan marwe kaya ka jinglong jungu shakri udon haka jimpang ka bajur don bon gi bayi ba toin jongi kidan hapade ge jimpang ka bajur ladang itu sha utrai hage jindu wai jongi daga jinge utrai unkta ya ki bayi ba toin jongi napade ge jimpang napade ge jingshita napade ge pop ki sang jongi ko himan go para uni u ramba shispa ulawan maresha u jisu ban karpa jisu men ben koit no ya u shakri jonga hadogat no yid ya u shakri jongu hadokatno udon ga jing perkat lam ya ushkri jomu hadokatno ulakwa ban yoi ya ushkri jomu unang yo jingoi jingkia hangne ngila ban yoi une uramba shispa
Shimkwa ba ujisu ulay shayin jungu. Ungay ya kakatin jungu jisu. Shimkwa ya ujisu wan shayin junga. Shuang kakatin badu syakri junga unkoi. Badu jisu padula ongkumno yenda une uburi ulawan. Jisu ngansawan manga. Ngansawan manga. Kejingkol hoi jungu jisu balay shayin jungu. Kaya ka bapelong ya ujisu banok ngansawan syanga. Ujisu la yoi lupa yaka jingkoi jungu ne uramba shispa. Ujisu la yoi yaka jingay jungu ne uramba shispa na maru jisu la mublay. Ulaban yoi yaka dono jungi. Shua bangin pli yaka dono urhakaba jungu. Manga por. Ujisu yoi yaka dono jungi. Leseng ilaman set yalade nakamati para briu. Henry ujisu ulaban yoi kaya kabadon hapo jungi. Kaya kabadon shalinda junga jingim jungi. Badu jisu ulayaro ya uni uramba shispa. Ujisu on ngansawan manga asya ushikri namar bale. Kat uni ubriu ubadon kerdan ulawan hi mau shabu jisu ban kerpa nagabenda jomno omde nagabenda kaloge jomu omde nagabenda ki kon jomu omde nagabenda ki kur jomu omde nagabenda ki bahain jomu Henry nagabenda ushakri ula penri tialade haba ula penri tialade kabor jomu bale kala karhai kala te karhai hagu uno ubriu kano kabriu ka kaloi ban penri tialade handa ka jimpahu pahai joga jinga e kan kinre ujisu la yoi hadukatna une ubriu ulawan marai shim la kitya ushakri hoi une ulang ubriu ubadan kerdan udon gi syakri, udon gi shipai hapo jomu, ulaban hukum ya gi shipai, alai wan, ban kitno, ya une ubriu, kumbala kit, ya uta ubriu bayap shiliang. Ban wanra hau jisu. Henry, une ubriu, shim lakit, ulang ngay, lada, ngalay siya jisu, but lada uong shikendin, ba unkoi ki. Tom dan kam ban traisit tam hadu kata-kata kajinge jemu kalang kabapalan. Tenteng ko himen ko para habaki bruiki wan duai ngasai pioman don gilonggo pa lese don gikon kiba wan ban duai hangne bat ki shaitra iya ka jain pong joki. Bat ki kerpan father sngelpa duai kerku iya ka jain pong joki na market dia hospital. Namar kim laban wan, namar ki don jingai. Bada ka jingai, ki wan raya ka jain pong jo kita ki bapang. Kani kalau ka jingai ko himan ko para. Ban ngai yo iru haba ni kerku, ni duai kerku ya ka jain pong jo kita ki bapang. Haba ki leche yin, ki kata ki pinpong ye ki la yo jingkoi. Kani kalau ka jingai ka bajiliu kabangila banyo i napadeng jongiru don ru hapadeng jongi kibangye kum uni uremba shispa ni don kam banyo ya kum kene ka jinge badula om kum no ha jisu menum don kam banwan shuang kakti padu shakri jonga un koi badula om kum no ngalong uremba shispa ngadon ru halor jonga ya kiba halor kiba hukum yenga barang adon ruh apo janga ki sipai ya ki banga hukum ngalayo borna ngalayo borna ka partai ngalayo borna ki briu bad ka urlo menda ula playa ga jinge kumno melong mesaya jisu shibla on ba melong mesaya henry medon ka bor halor kaye medon ka bor halor jangi ki briu medon ka bor halor ka partai Medon gabor halor ki jingtao baro bad melaban hukum ula don ga jinge bad ula plaro ya ga jinge ba ujisu ulang mesaya wala da umpat on hakatin ula pla melong nong tao jonga partei unong tao udon bo namarudakin mau ha kakatin utrayo balay ula hukum bad ka parte kalayo ya kador kadang habau blay ula hukum kalayo ya kimreng haka partai
Ubelai ula penwanduri ka parte dakaktin. Minta ula playa kata ka jingay hakama tu Jesu melang ubelai. Ban melaban hukum. Barkan urla. Bad u Jesu ula yaro ya utau beri. Ngamshim yoi kakkane ka jingay ha Israel. Kipain Israel kidemen peni yaga jingay Henry u gentil part ula penkarau yaga jingay ka jongu hakamat u Jesu. Bona padang jongi ki kon Catholic nimjudon jingay kak uni uramba shispa. They won't sing ki gentil ki bayo jingay ka jingkerku. They mani ki ba mlem bhai ka sacrament kap jingkar dor jongi Eucharist pakoi jingkar dor jange jingduai ni artatin bonsing wat habang ikarpan father sngelba duai ni don ga jingar tatin kato kan urlong ne bonsing dena mar ka jingar tatin jange ko himmen ko para u Jesu umla satya bantrekam haka jingem jange haka men siam jange haba pi duai pi karpat duai lem nama ki bayi ba ton jangi ki pang khato pi don ne yam ya ka jinge ba lada ki father ki duai lada pa kinia mas lada nga lei duai marwe lada nga pule ke tino bale kan or long shisha kum uni ramba shispa ngiru ngide bandon ka jinge lada nga duai hakama tu Jesu lada nga shimbenda ya ka mas kumne minda haka online kadba nga ngap iya ka tin utrai kadba nga shimbenda ya kane ka mas bakoi nganyo jinkoi jinkia lada pedon kata ka jinge minda kumne ya ki bai ba toin jongi kin koi minda kumne pensalai lui naga jingshitom kane kane ka jinge ka bangi don kam haka jingem jongi ko himmen ko para panius go u Jesu la pen koi babon mod ke par minda u Jesu u kolai ban pen koi dini pelai lu dini hato ngidon ne ka jinge kum une uramba shispa induai ko Jesu karko kardo eni ni wanshame hakane ke Eucharist bakui lemba kane ka online channel karku yeni karku ya baharo ke badon kam ya ka jingkoi jingkya met ban mensia induai hakamachame enyalo utrai Jesu Christ Amen.